kabangin ya poi syaga kubor nagaktin ke jong belai te labu yang bangan keren ya kaneka address kabar nganget bayakan ka address lapen mi lane lapen ka yaka na kathim ka baong ka jing penjanai ka address ka banengkong ka baladep ban keren menemen mit tolong pi ki bajanai namar ngalong ubajanai bat naga benta jonga mentapat ngan keren ya ka address bar jar ubasumar ya kata kakten jo ha uta la penjanai no ya ka jing it ublai de amsyam labu ya ka lenong lane ka dikhot na kakten ka jong blai dengan bu ya ka ne ka nongrem nakaktin ke jong belai na ka benta ka ne ka address na ka siti ka benengkong ka jong yones ka lenong ka baar ka dikhot ka basan ngan pule yakini ki kenten henrei jar ubada sumar ya kata kaktin jo da shisha hauta la penjanai no ya ka jing e ublai ha kane ngitep bangilong hau ngan ong biang sasisin ka address ka ong jar ubasumar ya kata kaktin jo ha uta la penjanai no ya ka jingit ublai kane ka benta lane ka nong rem ya ka bangala pensyong nong rem ka deiro ya ka balasot bat pensyong hagan ka address kabar bat kini ki kentin ki bangala penpule ya pi nakashiti ka benengkong ka jau yones ki dei ki kentin balatho da u yones u balong u senran laneu apostol jong utrahai jisu ngitip bahasa pangu yones ba ulong wei neki khat arngot ki senran ki ba ujisu ulakot badu yones ulalongro unang bot lane usenran ubahajan jau jisu hakipor baro nganam ya syadu syatan amar makan syem ya kapon kapangadon banwan ra ya ka jingmot jongi kana gamit kalong hadin bau trai jisu ulalekno badu lakiu no syabeneng ngiken mau hadin jong katu bat bakalawan katu kasngi Pentekos umense bakhoj ulawan hiar hagatu kasngi Pentekos tengiken mau ya katu kapor ba ki breu ki babon ki langet bat ki la penyaso ya la de syagabalang hagata kasngi Pentekos kumbalai hajar ki mensem ki bala penyaso ya la de syagabalang bat abangi pule ka Bible hakikam ki apostol ngisem bakita ki banget ki lanang bon nang bon ki lanang penyaso bat kine ki senran ke jau jisu ki la mi nang tanah Jerusalem ki la lek keleng ki jaka ya kaban ya lap ya ke gospel hadin nang tangi ken mau kala don ke jing sya pen si tombeng ke bajur ba kala don ke jing sya pen si tombeng kala don ke jing sya be snong be tau kala don ke jing sya ring ya ki Kristan bantian bisyar ya ki ya khamtam ya ki senran ke jau jisu bantian bisyar ya ki lale sibun kiai ya kaban pensepting badan pensange ano ya kane ka jingai Kristan hagato kapon bat ngiken mau hadin kata ublay ula penmi saya upol ubalang unong syon jong ki Kristan henrei enda hamba ula yasham badu jisu hagalanti sya Damaskos dei hangta ba usol jong ka Tarsus ulamat ia ka jingkala bat ulalong unong yalap lane usyakri ubarat ba ajo belai ki Kristan kumta ki lanang yabon
Upol ulayat ye gibabon gibalang ngamut manong gisnong red bat gisnong badula seng ye gibalang harengkat bat gi apostol ki weipat gi baya terelem naga bentang ka jingyalap ye ke gospel te namar kata kadau ki banget ki lanang bon halaki jaka gi baper bat ngimdei ban klet ia kena kawai ba ki Kristan katu kapor ki mat ia ka jing syapen si tombeng ka bajur ba hakeleng ki jaka kamlong ka basuk banlong Kristan hagitu ki por bat ka history ka yato yangi ba kino ki balakot jingmot banlong Kristan ki lalong lakaloi wat ia ka ban ia kendo ro ia ka jing yap namar ka jing sya leben ka jing sya beben ka jing sya pen si tomben ka bajur hadu kata-kata te hadin nang tu ngi pule ka Bible ba uneu apostol Yohanes lane u Yohanes balong senran jong Jisu ulalong wei naki nong syarai jong gabalang bat hagene kapor ka sorka Rom kalaya lamno yo Yohanes sya kadaulenong Patmos ban penrengkang par yo Yohanes sya kadaulenong Patmos badai hangta baga sorkar kadang perkat badaka bale kumta kan pendekut no ia ka connection habdeng ki Kristan ha Efesus bat u Yohanes namar u Yohanes uladon syata syadaulenong habdeng jongga duriau hangta ha Patmos Henry ngiken mau ya kai kabalaja penbandai hagabakum kata kajaka baka pelan jong breu baka pelan jong blai kam ya ha ublai dei hagata gadaulenong ulapen pau ya ki ei ke bakrau hau Yohanes bat ngilai yo namar kata ya ka kitab jing pen pau daga jing le pela ga jong belai hadin kata la pelai no yo Yohanes bat ulayo baduan pai biang Efesus badu Yohanes namar kata daga mensem ka bas ngau kia uladon hagarta ga jong ga jinglong temen daga mensem ka bas ngau kia u Yohanes haba upet ye ki para banget haba upet ye ki para banget mdei tang Efesus mdei tang Korin mdei tang Galatia Filipi henry haba upet ye ki para banget keleng saudong udon ye gaban sem gabas ngau kia badus ngau don kam sikadei ye gaban tho kom kajing ai mensem ya ki balanget hagato kapor badai namar kata kadau u Yohanes utho ya kine kisiti banengkong baar balai jong u Yohanes utho ya kine kisiti bat kine kisiti baro lai teli kiba u Yohanes ulatho namar kata kidei kisiti kiba ulatho om syagi bampat nget Henry ulat tho ye gini kisiti syakita kibalalong kikon ke jong belai bat kibalanget dei namar kata-kata bun sin open don kam repeat ya kito kikentin ko hab bait namar bautho syakita kikon ke jong belai ki hab bait uong ya kata kentin ko hab bait jonga namar ba utho ya kene ke siti syakita kibalanget kata ke de siti ke jauh Yohanes bat ha kane ke siti banengkong kabau Yohanes ulatho bat balapen syong nong remro ya kene ke address bangalapen syong nong rem ya kene ke address ya ha kene ke siti banengkong ka subject pedeng jong kene ke siti banengkong jauh Yohanes kadai kajing lane ka jing ya iwei pat kata gade ka subject pedeng chong gane ka siti ka banengkong ka jong Yohanes te hangne namar kata u Yohanes utho ya gine ki kenten jar ubasumar ya kata kakten jo ubasumar ya kakten ka jong belai kamot komta jar ubasumar ya kene kakten ke jong belai
hauta lapan janai no ya gajing it ublay jar ubasumar ya kaktin gajong blay habang sumar ya kaktin gajong blay kamut setia banbu bah almari kakentin sumar ya kaktin ublay yodon gibas ngotok bakala sumar lek khoj pen khoj bah pen bej bah gini kisla gi berakoj kamut setia kumta habang sumar ya kaktin ublay kamut ba ko ngu ba le ba pediang mo ki kemi ki kpa haba ki sneng ye ki khon ki ong khon sumar ye ki jing sneng jonga ri kendong khop mo khon ye ki jing sneng jonga kabamot ndei bagi khon ki lek bo kendong to ki jing sneng hanrei kamot bagi khon ki kongo ki bot beang ye ki kten sneng kten krau jong imei ipa dabong sumar ye ki hukum ki jong ublay sumar ye kaktin ke jong ublay kabamot bale bat bakok ngu ye ka ei bakaktin ke jong ublay kahikai to hagat khot balai bat basau jong gane ka siti uyonis utho gomne bat akane ngitip bangi itu yau ladangi sumar ya ki hukum jauh kita ki pom sumar ya ki hukum ke jauh belai kenam itu ya belai ki syutip ya belai henrei itu pat ya belai sengapa mentah haba pipang pishitom ai nuksa pi kelumar ke jingmut jing berkat pi laking kli pi marek syarum seneng don teng teng lelei ki balik pak kenyaru namar balak kelumar palat la kelumar palat balai namar batip tetip ya ublay tang ba om itu ya ke jing krau ya ke bor ke jing la ke jong ublay om itu te haba syutip klem da itu pet kelumar geleng-geleng kadi kata lada dei ba pila itu ya ublay haga jingem ga jompi pila itu ya ga jing krau pila itu ya ga bor ga jo pila itu ya u de we ya balai pin artate ai ngo ya ublay ngamla klem da itu ya ga we ga jingja doni we kena samla nganam ya tu nangno doni we kena samla dang hagini ki kendiat sngi la phone la ya keren bat nga bat kumno hakata ka jing ya keren bat nga ita ikna samla ila poi ya tu kana ya ka ei ka ba ila mat haga por ka ba menshwa ya ka jing pang ka ba jor ba ka ba ila mat si pos ni hapo ICU kena samla ba nanong kendam si pos ngi hapo ICU myo tip breu shom itu sho yano ki bahayeng gila perkat ba don jakala ne don latso itu badiong baladon hapo hospital ICU lada don para marjan ki bayayam kon lane kumta terter kidon ki bamudur ki ong ola dei hang ta tharai laklat kata kasamla nganget hisngo to ka ibang ngamot banong namar barok kila syu mudur bai lanon dekot mensem om long sho te ki bahayeng gila perkatong ngin lech syata ngin lech syane ngin lech sya syai baro ta kena samla ong em ngalanget bat ngalas syane ahu belai bat kawei ka bangas ngau tenat kalong ganes ngapa kilawan ki bahayeng kilawan ki bahasam ban ya rung ban ya pe khaddo hangta po ICU iwei ki bayolat ban rung ki rung bat ki ong pi itu yanga itai kena samlai ong em ngam itu rung iwei ro pi itu yanga em ngam itu yan men rom itu syo para rom itu syo yano rom itu syo bat
Msngau tho syo hero ya kasor. Om dei tangki kmat nrei kiskoro mla syo ban sngau tho. Dei mano mla syo ban sngau tho. Henrei sngap ha. Kabangas ngau kemen bat kabangas ngau tenat ban ya tho galong iong yang bahaga bakum kata kapor. Kabangadang itu bat kabangadang ngau tho kade ya ublei te nga itu biang-biang ya o. Biang-biang nga itu ya ublei ka jing em jonga. Bat ngas ngau tho biang-biang ya kasor ka jong ublei. Hadin nang ta katu kanne bam don jingkar mensho da ka jing le pla ki kamba ke jong belai itai kena samla ila yok ya lalai pai sesenong bat aingo yo belai ila yakit ya ba shirham ya ki kam jong ka jing seng samla bat jing seng genthai kata kadai ka bangamut ban ong yapi kita kibala itu ya ublai kibala itu ya ublai balai itu ya ublai namar basumar ya kiktin kejo habas sumar ya kiktin jong ublai pi itu ken ya ublai te nang ta syu ga dikhot basau hang ne ka ong uta ubaong ngai tho ya ublai bat ubom sumar ya ki hukum jo ulong ubalam ler bat kata gajing shisha kamdon hau nganget bangisai ya kataro ki don hateng ki kristan ki baplan ka sentor banganga Sngau kumba kibala itu ya ublai sngau kumba kilong kibar ublai henrei haba pai syaga jinglong jingem jingai na ublai halaka jong gamon rengkat bat kane ka pertai tikane ka address namar kata kaong jar ubasumar ya kaktin ka jong ublai hauta la penjanai no ya ka jinge Hakano karukom la penjanai no ia kena kacing ngan kedeu ya pi hagi arukom karukom menengkong bala penjanai ia kena kacing kalong la penjanai ia kacing belai haga do anut jong utau basumar ia kiktin kejo kabamut piyo ban mat lane pilayo ban mat ken ia kacing belai haga do anut kejong pi Namara bagi ya keren ya kata don bon na preng jongi ki bompat yo ban mat ya ka jing it belai haga donon dang ya haga jing bitar haga jing shon haga jing isi haga jing penihar kepot haga jing bisni haga jing pet mat dong haga jing sarong haga jing ya bishar iwe pat haga jing ya pet kemat haga jing keren siar haga jing keren sop kita barok kidai namar baga jing it ublai pempat yo ban mat ya ka Enjin lada pilayo aban mat ya kajing it belai kita barok kin hap kin jano na kajing em kajong pi rom lenong basan dekat basan lato bat kata kajing karmen kam ju penran bu kho ken naba ya kajing it ublai late yarno bok hagi do not jongi dau men sembakot yo bala aino hangi la the ya ga jing e ke jong blai ki do not tangba pilamat nem ya kata ga jing e blai haga do not ke jong pi menaman stap nilai keren kenang bangin laban it ye kinong shon kenang bangin laban it ye kiwei ngidon kamban mat shwa ya kata ka jing it belai namar dei tang ka jing it belai ka ba pen la yangi bangin long ki kristan ki badap de ka jing it ngidon kam namar kata ya kaban mat ya kene ka jing it belai haga do no de ka men sim haga jing mot ka jing berkat ka jong abat ka jong pi haga long ren yeng ka jongi en pen dap en pen som en pen sle en pen kop no yang abat ya pi baro shiren yeng da kane ka jing it belai
Wei niki nong yalap barat ba abat bakrau. Haga wei niki kentin ki ba utho bat uong ba hadin enda ngala kela ka bamut. Hadin jong ka to ka jing em magi jing snow ba jong ka pertai. Hadin jong ka to ka jing em magi jing lengkar jong ka long beriu man beriu. Ngak lempet yo mat ye ka jing e jong belai. Enda haga wei ka met bangala yo mat ye ka jing e jong belai. Uong enda ngala kithia la syai man step. Enda abang apek ye kini ki slading selasit. Uong ngayo i kumbaki yak kawe ngau tenat bat kaburam jong belai kapau. Abang apek ye ki lom ki wa ngayo i ka buram jong belai. Abang apek ye ki priu ngayo i ka jing e ka jong belai. Uong abang apek ye ki wei ki parabanget ngayo i ka jing e jong belai kat syabang apek ngayo i ka jing e ka jong belai. Balai namar baula sumar ye ki hukum ka jong belai. La pendap ye udah ka jing e belai. Nang ta ka benta baar jong kane ka jing panjanai ya ka jing e belai. Kadai ka bakan ne ka jing e ka jong belai. Ka ba pilamat hala ka jong ka donot kam sakot tang hapi. Henrei kane ka jing e belai ka ba pilamat ka donot ka tot namar bakas lei. Naga donot jong pi bat ka tot syagi waipat kane ka jing e ka jong belai. Daya kane ken bau Jisu ong Ukren ya ka jing shisha baduong naga gospel ka daw Marcos Matayos san lenong sau po sau Henrei nga ong hapi to it yiginong shon jong pi Bato kerku ya kita gibatim ya pi to lebha ya kita gibashon ya pi to duwairo naga benta gibala sneo ya pi bat gibala benro ya pi Ujisu habau don halor jong gading pena. Kikentin gibanengkong gibaula perta nalor gading pena kalong ko kapa tomap yaki nabakim tep yakai kabakile. Balai namar bau it kajing it balai katot syagito gibasa prek yo. Kajing it balai katot syagito gibasempat gibapenmong yo. Latot la slay ka jing it belai bat ka slay ro syaginong pop bat ka dei ka to ka jing it belai ka ba Jisu uit yang abad ya pi balada ka to ka jing it ka jo ka yo jaka ngi pli ala ka do not ka yo jaka ka do not jongi ngiro hang tangin jam ka do not bat ngin ken ka do not Kadon ka jing ong ba ubriu ba satar ubriu ba dronar ubriu ba sneo ba badakatam omla ban penbet yo dagi bor jongkaan omla ban penbet yo da ka sempat da ka sneng omla ban penbet yo da kano henrei lada utau ubriu la yo ban mat ya ka jing it belai ha ka dono hang ta un jam jai un yam Banun baik donot. Ngalayo iya kata ka jing shisha. Hagi babon di jing yaseng yalap bagi penlong. Layo iya kata ka jing shisha. Bagi breu kiba mlang asyok ban senang na yeng nasam. Dey haba umen sem ublay utray. Hang dagi mat ya ka jing it ka jong ublay. Dei namar kata-kata ngalaya keren meneh ban kita men besan ban ong don kam ban penlong gijing aseng yalap nagapor syagapor hagi balang bagi para banget jongi kin yo ban mat ia ka jing it belai hapdeng gijing long runar hapdeng gijing long duki hapdeng gijing long kongkong bomla ban penkela da ka ro henrei dei tang da ka jing it belai bala ban penkela Pimod usol jong katarsos kat kajing sarong jo lahi ban penkela da ka dono jo henrei hagalenti se Damaskos sol balai me pensitom benyanga hangta lapai lapra ka dono usol baru lamat ya kajing it belai unong syun jong kating pena agaba menengkong henrei hadin pat uong Wong ye kitu ki kenten namar kata kakten ka basyapang gading pena
kalong sisa kita kibala jotno kajing ibet henrei hangi kibala yo laj emong kading kena kalong kabor kajong belai unong shon jong kading kena ukren kela ya kita kikenten hadin baulamat ya kajing ik belai ngam jula ban kelat ya kawe ka samla missionary ka bakarteng ka Mary kalalek bantrai missionary kawe ka senong ladon kajing persya ka bacur na kata ka senong henrei kala raikut ia la kajing balada ka dei bangan yap na ka bentau kres ngan yalap bat ngan yasam ia kajing sisa jong kajing penem te ha kawe ka sngi kat baka Mary kadang yalap kalawan gawe ka kena samla ka baduki ka basneu jinglong kalawan kala kenyat ya ka Mary hagapor bagadang yang ban yalap hasurok baka Mary kala mensau kala kalon hamadan hadin nang ta ka Mary kala yo jing sumar bat kala kot hagawe ka janmet ka Mary kadang yat lenti lengba narut nong nei wei jakai bak hamlong kendong badai hangta baga Mary kala yoi ia kata kasamla kabakar tenggaros bagane karos kala syaa tombor hagirius neo hangta baga Mary daga mensem kabarham daga mensem ka jingit ia la ka jong ka para samla kantai kala lek lem jing septeng ban yakhon nangta balayo ban pelaj no ya garos anda bala pelat ya karos kala pek gumto syaga Mary bat kaong pimdei mapi kato ka missionary ka Mary kaong hohot ngadei manga pipat pidei mano karos kaong ngadei karos kaong pim kan mau yanga ka Mary kaong ngam kan mau karos kaong lada pi kan mau hagato kasngi ka bapi lapang tai hayeu dei manga balait ban kenyat ya pi bad bapi or hangto hamadan balai pi le bahaya nga habanga ngale snehu ya pi kali karos balai pi ya nga habanga ngasion ya pi ong karos ong Mary tangkane kawe koros kamper lada pi isi yang kamper lada pi be tong ban penyap ya kajing jongaro tangkane kawe kalong ba pentep ba ublei uit ya pi bat ngaro ngai ya pi koros ong karos ko missionary lada kajing ke jong belai kalong kumne bangalayo i api ngaru ngan long kristano lada kata kajing belai kalong kumne ngaru ngan long kristano ngaku aman matlem ya kata kajing belai hadien kato karos kalalong krista kala pule testa ka Bible hadin katukan esnem kaladon kajing khot ya garos bagan lek ban trei missionary hagawai pat gasnong kabak marjan karos kala lek ban trei missionary hangta kala mat ya kajing syapan sitomben la bom la sempat ya ka kalambong ban nang talaya lam ya ka sya hospital ka Mary marsentip ya kata kala mare bak ban lek pej ya karos kabala mensau hapo hospital andala poi hangta hospital wow karos kadur kemat jongka kabala syatar la sya penmong la isnei ban pej kesnam sudah la isnei ban pej ya karos ka Mary hangta hapo hospital kong ya karos ros anda pikot nang ne pidang not hi pidang tre hi ban lek ban tre biang hagatai ka jaka karos kala jubab kum no pitep karos kala jubab bat kalong Mary lada shi sashi spa sya lane sashi hajar sya ya kane ka bangadei ban sya daga jing keman ngan sya ban ngan lek ya ka ban tre biang omdon bala ban pensange ya ka jing e jonga ya kitai ki breu kibadon kata gasnong
Ngalait ia ki komeri, ngalait ia kitai ki breu, ngakua bagian mat ia kajing it ka jong belai. Ko ki para banget. Kajing it belai ka don neem, haga do not jompi. Kajing it belai ka to neem naga do not ka jompi. Kaimlang ka salang ka sneu ka ri ka jaj benreu ka sneu, dei namar ba kajing it belai kam don show. Satang kajing it perthai ka baca bo bat ka baca klia kaca bapai. Bat ngan penkut no ia kene kajing keren ia kene ka address ka baal. Kajing kali ka bangadon ban bu namar kata katkum kene ka address jar ubasumar ya kaktin ka jauh belai lapan janai no ya kajing e belai kajing kali ka bangabu ka bangadon ban bu kalong pijudon por neem ko para banget ban penlot ya ka por ka jompi ban syong ko basyong kamari kapara jong kamartha haki kejat ke jong cisu Pijudan pornem ban yaslok baru belai. Pijudan pornem ban dem hagi jing duai. Pijudan pornem ban pediang bat ban mat ya ka jing it belai leng bagi jing yaslok kiba marwei shimat jar jar balau jong nong pendem. O kababun kapor ka jing em jompi pi penlot kai tang ha ka ya thu khana lorni don giba penlot kai tang ha ka pet mobile phone don giba penlot kai tang ha ka balik syang don giba penlot kai ya kapor tang ha ki ai ki bom sei so bat giba mentoi ki ba kot tang ne ka jing em bakan jado bat ka risol ka bami nang ta ki yeng ki sam ki pat ki pra kadon kajing ot kajing yam kajing lenyar hagi long yeng long sam sya yang abangan penkot dengan abangan ya tu ya pi sayui pat jing cia ula don we usamla ubalait ban mare step marwe hagawe ka step ngangai pitip aba ong mare step gamot leg exercise teu tau samla ubah leg ban mare step komta hadin anda udayu kena ubaju le sports hadin nang ta udairu ukena ubatre ya ka kampus man anda ba ulawan kumta na kita gajing mare step jo jukre jukrom badu julek ban ai kisiti lane kikot kisla namar udayu postman te hagawe gasngi ulami na yeng hadin baulawan yala kai step lami na yeng ban lek ai ya kita kisiti badai ban penpoi sege yeng jong kibreo ulayat na gawe ka yeng hagawe anda ka por siteng sngi ulap ngamut bandong ka por man step kumbak handai lan isbau wajai ula dei ban rung hagawe ka yeng bad anda haba ula press ula aibel ngamut bandong anda ula kiu habaranda jong kata ka yeng shwa baun tit jingkang lane un press ya kabel hagata ka por marsen keu habaranda uyo snau ya kajing ya keu kau ya kajing ya tim ya tela ya mai ya niang ta po yeng teu perkat uang ngan le akum no ngan tit na ngan nai tit teu perkat uang dalong kumno ro ngan tit bet ula tit tok nang ta bar kita yeng lami ka kemi jong ga yeng kala peli ya kata ka jingkang wah ada uposman baru utau uposman uang kong long pin ai di yang akan diat namar bangas liang tadi nang ta kata ka trayeng ka ong rung syong tu ngan lek sim ya thi bagala lek berkalawan ra kata ka kat baudang syong bat bandi hang ta ki khamat jo gila pai keleng kata ka kamera syong kai bat nang tau lawan rung kpa jong ga yeng bat hadin uladep bandi uangan lek no ngam don por ban syong kublai shibon ya ka ka jong pi tang ba uang shwa bangan mi nang nena yeng jong pi sya yang abangan ong tang khandiat ki ong to ong pi kwa ban ong ayu bat uta usamla postman uang don kajingkan show ya ka bala buri hagane ka kamera kublai shibon wangan late no baru late no la syayong ngan bara arngot silok don kajingkan show bala buri kene ka kamera te tongin yawat
tip kepisah na kaksiar na tip ka ay ya kandang hang ta baro sisngi mlap ay ro mlap ha gabakot la thait ban syong ngamot banong banyawat kata kilaya syong hang ta ka kamra ka suki bat nang ta kilaya perkhat ka ay mo kata kalok kalapet bagi khamat jongka kilayo iya ga Bible balabu hang tai hagendong haga almari kabala sopro dagi pom bagi thap bawa namar bom jusyem syo yaka kaperkat ba gaong bat gaong kokpa imat de katai ga Bible pi to ngin ya pule ngin ya pelit ngin ya pej don ayu katai ga Bible bad kata kasngi kila ya pelit ya ga Bible kila ya pule kila ya kelet no ban ya mai ban ya tim ban ya tela kila ya kelet no la syai men step ro marsen ki kila ya pej biang don hang no kata ka jingkan show balaburi hang no ka don ka jingkan show balaburi hang ne la ya pej biang ya ga Bible ya lek trei por men sngi dalawan men metro kom tahi ya pej ya wat ya kata ka jingkan show balaburi pule si pule kom ta kala ya bon met bagi ya pule ka Bible hadin kila syam ba plang ka jingkan show balaburi dei ujisu ubangilakan tayo na kana ka yeng jongi ubamyo ban long khli jong kana ka yeng kepato ngin ya pediang no yo Jisu to ngin ya peli laga donut ban ai jaka yo Jisu badai hagata ka we kamit baro arngot silok ya dam khoseu krop banong ablei ma biangi namaria gane ka jengkan show ka bakor dortam ngila shu pansab ai ka ya ka ngila syam yo Jisu ubakor dortam maga jingem badaka yeng kasam jongi wan ko Jesu wan naga donot wan naga yeng kasam jongi bad na do kata kamit lapen dap ya kata ka yeng daga jingkeman bad kata ka yeng na do kata ka por om judon keu kau om judon ya maya ni ayatim ya telasyo kata ka yeng hanrei kata ka yeng upos man haba uwan umut bantit jingkang hagawi ka step uyos ngau penban bagi dang yarwai kijing ruai yaro yo trai upos man ulah keman badong ubelai ulah tau temai kena kayeng oh kadai namar bagilah sumar ya kaktin ke jong belai la penjanai no ya kajing jong belai hapdang tengah bad ka tengah hapdang jongki baro arngot bad ubelai la penjanai no ya kajing ke jong belai haga jingem ke jongki u David aga sam shispa khat kandai ka dikhat ka bakhat we uong ngalari khop ya kaktin jong me halaka donot kanang bangan omle pop persya ya me balada gane gamit ngin syem ya garai bad ka jingkot jingmot banong trai ngalaya le kai bad me trai ngam syem la nyaukor ya gane ka jingkan show ka balaburi ngam syem la nyaukor ya kaktin ka jome nado gane gamit ya rap yang atrai bangala ban syem ya ka Bible pelang ka jingem jong akam poi syai pelang ka jingem jong asu sakut kum maslep hajo si hajo pelang kadai namar bang ngam jo nyaukor ya kaktin ka jong me ngam ju sumar ya kiktin jong me ka jingem jonga nado mentakamit ngan lek syayeng ban ngan kot jingmot ban em ka jingem ka batmai ubleun kerku namar kata ba phenla ban le ya kata tetongin ya pendem haga jing duai ngin ya duai